Ka Kenhun Green Tech Foundation ka lalam khmat ya ka jingaki padba penpau ya ka jingso khya halor ka jingkata ya ka mariang ha ka jalla Meghalaya. Hakani ka jingaki kinong yaki kila dawa chur ya ki bor sarkar ban wengno ya ka project ka badon jing ya ka jia daga baong badai ban pendu no ya kani ka project ban pendam ya ka kontrak ka jongka. Kinong kren hakani ka jingaki kila kdoru ya ki kabenta jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change India bat kiwe kitanat sarkar ki badon jingya dei bat kani ka kam. Ka khubor ka bakong san jong kani ka jingaki kalong pan yada ya kamariang bat ka khendo jong kathan ka balapen pau ha ka kintien wat kata ya ka lumpong deng ka mamot ban kata ni penjulor ya kani ka chaka. Kani ka jingaki ka pen I ya ka jingakni hapadeng ka jingtemu ban wanra jingya riuspa lengba ki project thamai bat ka jingdon kam ban yada ya kamariang bat ki chaka riti dustur ha po jong ka jela. Adu mene ngani thu ipi ngila wan ban survey nadu na syate. Ngila pet ngila jongok bha bat balik ke penlong yang ngi bangin wan hani menta kasngi kamdi baong bangi wan ban yalum pajba ngi wan ban yalang pajba ngi wan tang thendiat ngot. Nomor bangi kwa ban poi hak taka site ban yoi sisa ya kata jaka kaba kini kibru kimud ban thombor bat kibala kila ada ban lilam. Kumba POE ko umyam jongi kaba itanat bah. Ngim don hok ai ban lilam ngim don hok ai ban kata ngim don hok ai ban turklar ya kani ka jaka. Pila ban yoi menta kani ka pung umyam hangni ka jongi ngidon kam ban revive ya kani. Ngidon kamban risto, ngidon kamban penkhoj, ngidon kamban penbaha, kumbang ila dabang. Tengi kadiman gajongi kalong baik simple. Ngindom don kamban ya keran sibun ke ike. Call off this project, withdraw the contract, ya ka ke bapihan over ya ulum pongdan. Dalele ruam bat tedot tedot. Ngilayo sengau nang ninang tai bakila don ka jing persyang ban respon na kaliang jonggoman. Nai persyang ban respon. Ngin yang baik ngin ya dabai bat kum mengilaong MTM ya ulumpong dan ngan itu ipi hadin mengila sim ya kani kamat nakalang jong upad ngila yalong renti PUE kuma menin ka petition kadang poi ki arjar tamai kinong sign ki persya ya kani ka project menta kala cross ya kala haja kani ka sur ka baklan jong upad kenyo ta kenyo ba pendili lam ya kini ki tribal lands ya kani ka hok ya ka kendau ka siap ka puta jungi upaj ba on official ngani thu ipi ngala persyang ngala kiladon ki ar lai tli ki phone call ki ba lese ki persyang yangi ban khot ban ya keren ne ban arrange ki meeting ki ba kumno da ka ba syang ngan ipi ka Green Tech Foundation bat upaj ba ubayaki menta ya kani ka project ne po umyam ngimdei ki kunhun bak do ki bangin ya keren hari bangin ya suboy hari bat ba persyang ban lese ban pen biet yang ida kata kesiar ke rupa MTM jubab ya kani mentah upaj ba nong sosnong jubab hakini kilai hajar ngut kinong persya ya kani ke project jubab mentah ya upaj ba ubala sat ubala bitar ubala kan babalai te pililam ya daulenong lumpong deng ha kini ki hespa ha kini ki corporates nakaliang jungi Green Tech Foundation kum mengilayang pi respon sa ka iru na sekretariat pi respon sa ka iru nang nuru namar ngi ki jing thok ngila da pha environment minister ubadai hi chief minister jongi ngila da pi kendu menin ya tourism minister ngila da pi kendu ya director jong tourism ngila pha ka jing thok sa district council bat ngila pha ka jing thok su ki badai sepo ka union government sepo ministry of environment bat ki wei ku tar ka stan ka jongi kalong baik clear and simple. Withdraw this contract that you have hand over 36 aka ya kani ha kita gi hespa bat ki corporates lim kumta ka jing yakhi nang ni kanlong ka bajor menta kasngi ngiwan tang ban survey ban page ka sai but nomor bangi kwa ba upaj ba un sakhi baling ngikhi ya kani kamat pai kinong sunong kadi kani ken kata ka jaka utai lumpong dang hang tai kini kibri ki mamut ban thombor ya utai ulumpong dang hangtai kimut ban warra kita ki construction ki bahe kibut ban warra kita ki machine ki bahe kibut ban warra ya kita ki spa ban pen klam ya ki ding ban pen pra ya tai ulum ladakum kinong songnong ngimi sakmat mata ya kasur ke baklan kin sa di lilam om tang ya ki jaka ki puta kin sa diru yangi hakawi kasngi ngilayo sngaw ngilayo ngila barok si katang ya keren bangin salong kita kinong tong jong no kini akin kita ki kam mentah ki basyar kai ki bagini ki bru ki mud ban lilam
om tangi ki jaka ki puta henre ya ka jaj benreu hiru barakawai dalilai MTM nginyadai uni lumpong dang ladadai hakano kono kolentiru ngilong ki balakloy nakal yang upaj ba ki lai hajar saw hajar ki belasanya ke petition bat ki paj ba ki berangkaan menta dakawai kasur kilap ha yangi ai be ke khubor ke basyai sa ka state government